Kasang Hinyaw Trip Integrated Territorial Organization na Riboy District, manta kasingi kalalit ban ujo siyaw Deputy Commissioner Jong ka Riboy District, halo ka jingkno baka don ka jingkrong pisa na kikalikis iar Hariboy District. Kasang ha ka jing alam jong working president ba ban pensai omba, rangkat bat kidkhot kila ujor pusya halo ka jingkno ba kidon ki kinhon ki bakrong pisa jubor hadu lai pawajar na kawai ka kalikis iar ki bon na sabar jong ka jilla ban penpoy ye kis iar hapo jong ka jilla Meghalaya lembah jong ka surok ba National Highway Rio. Kasih lawan ban submit ya ki darkas HUDC Henry ba ngiklem sem la ya kenduk pad eu namar ka jing bunkam ka jungu te wala kataru ngilayo pat ban submit ya kene ka darkas halor ka jing sim jungi kene ka isu ka ba ki don katu kene ngut ki briu sim kabu hapo bernihan ka bai dei bat ka jinglum pisa ka jongki hadu laipo hajar ka wei ka kalisiar te kunta ngi nak liang jungi ka HITO menta ngi lawan ban bu kene ka city hangne harikat ngi laburu ya Deputy Commissioner nangta apa Superintendent of Police Riboy District te nakaliang jungi ngi layo ru ban ya keren ya supplier juga assistant Meghalaya ba Wansai Karsandi dan nakaliang jungu ngilapan kajing pensai ba ula pensai ru ba nakaliang jungu dan jingtip halor kene bat ula ong ru ba kajing khanghi jong kate ka jingbat ekiti kali ka kayarap ru ya kita kinong rem bat kawai ru kajing sim jongki kate kapisa kabal life ho hajar kawai ka kali siar hapo bernihan kadai na kadau ba kiwan ki siar ki benabar na Haryana la banlong na West Bengal bat kiwei Henry katkum ke jubab ke banga IU ba lada kiwan hi kum kita ki kali siar ki badon kata ke jingpang te balai te undang sim ya kata ke pisa ke balai pho hajar tingka kawei kali bat perlaj ru yaki te nakaliang jonga ngalong ba yaki ba lada don sisa kum kata kali siar ke badon kata ke jingpang kila dei ban return no ya kata kamar bakin super light no ya kita kimar ki bapang sampai Meghalaya ke jongi te bat ngakerpad ru napo ka sapja ka government bahkan le halor kane bahkan buru daka checkpoint hapo bernihan lane la banong ka check gate na mata kine ki kalisiar yo le se kandon sya kum kata ka jingpang ba ngi ki nong Meghalaya ngim desu bangin bam ya kata kasiar pang te nalor kata uong ru nakliang jong presiden assistant jong ka siar ba Wansai Karsandi ulaong ba kajingbat iki kali siar kapin imi kita kinong rap hoy kata kala banlong ngiru ngi pedang kata tang ba balai kindang simpat iki kali hasite lada kidang ong ba kibat iki kali dekhar ki bawan supply sapo Meghalaya kide ban bat bet tang kita ki kali dekhar kila ru ban bu daka stok hapo berni te nang ba ukasi unim bat supplier unim sim na po berni bat supply keleng ke Meghalaya te bat sajkinten nganong ba Wansai Karsandi kum uta presiden ba klidu jong kane ka chicken supplier ba udai ban baik bahakeng halor jong kane namar ba nang ba unang thitru unim te unang diru unim bat unang riru unim hap ban penbet ya kadar ha kata ka rukom ken namar ba lese komenta bala jah kane ka hakine ki por bala dam ki jungi ka siar la kindar hadu arspa sipodika we sikilo usiar te une ubaduk hap ban thet ha kadar na dukan hadu sauspa tingka sikilo kedok siar te ka jing bela jung ka basi singiru kam kadar ke kata te ni nak liang jungi ngi perkhan kum ki pressure group ngi perkhan namata upai ba hoy unong ri ula benong ba unim lada ka rem kadar siar Henry unong bam pat babun hi ubaduk unong bam baduk te unong ri sei unlik lada la ban thet une ubaduk ya kita ki do siar unong ri sei unlik di siar te nak liang jungi ikwa ban kane ka government kan le halor jong kata halor jong kane ka isu ka bengi laron menta nak menta ka jingsuk jong upai ba hi barok kowe tangkine lesku
ke hakabayde bat mentak sngi ni layo ban wan hane po DC hendring i klemsem lai kendu i hakajing bunkam jung i iong ba idon program te ngi klemsem ya kendu i hendring i labu no tang ya ka dorkas bat ngi terpat ru yaki bakin le ai ya kene in bu ru yaki hapo kasitayo bakin le ai halor jong kane ka dorkas bangi labu mentak sngi